Kikubor nakaslem jong unongsan Hima. Ki Samla bayakhi nagabanta ka kamshipai henne ka singi ka arphak sau tarik ujeliu 8,000 arphawar Hadien ba kilapen dep ya ka jing Ïaid rally bandawa ya ka hok jongki kilapen I ya ka jing long balakre jongki bandrong syaka kamshipai da ka baya Kilanmet Khmat ki Pulit hajan modur jong ukyang nangba hasenda ka civil hospital Shillong. Ready. Ini kulitnya, ini kulit. Ready. Kulitnya. 1, 2, 3.